Khublei ïa phi baroh sa shisien biang na ka Khasi Film Recap. Mynta ngin wanrah sha phi ïa ka bynta kaba 12 jong ka film serial China kaba kyrteng My Girlfriend is an Alien. Kane ka bynta ka la sdang na kaba kut jong ka bynta kaba 11, ha kaba ka Zhou ka wan ban ïakynduh ïa u Li ha ïing jong u, ban force ïa u ba un pynlong ïa ka Chai Zhao ka samla jong u, khnang ba ka lynti jong ka bad u Fang kan long kaba beit. Ha ka sngi kaba bud, ka Chai Zhao ka la leit ai ïa ka jaiñ jong u Fang sha office jong u, namar ba u khlem wan ïing mynhynnin mynmiet. Bad ka la ong ïa u Jin ba un sngewbha ban ai lem ha u. Hynrei u Jin u la phah leit hi ïa ka. Wat la u Fang u la don ha ka jingkulmar jingmut, hynrei ynda ka Chai Zhao ka la poi ha ka kamra jong u, u Fang u kren da kaba kmen bad u la kylli ïa ka, yn jia kumno tharai lada ngam long shuh u president jong ka company. Ka Chai Zhao ka la jubab da kaba ong ba kan dap da ka jingsngewsih, namar ba ka tip ba u Fang u long u president uba tbit. Bad kumta hi ka la leit noh nangta. Te ka Chai Zhao ka la leit ïakynduh ïa u Li, namar ba ka tip ba u Fang un sa resign shisha, bad kumta ka la ïathuh ïa u. Hynrei u Li u la tip ïa kane bad u la kylli pynban ïa ka, lada nga shimti ma nga kum u president, phin itynnad ne em ïa nga? Ynda ka la mih noh na ka kamra jong u Li, ka la pyrkhat ban leh kumno khnang ba u Fang un ïai long u president da kaba wad jingtip na internet. U Allen u la wan poi leh mynleh kum u nongshna um ha restaurant jong ka Zhao. Kumta ka Miss Zhao ka la phah check da kaba sdang na ka kamra jong ka Chai Zhao. Te u Allen u la sei ïa ka machine ban lap ïa ki alien. Bad hadien katto katne por u la ïoh ïa ka kubri bad u la rah noh ïa ka nangta. Ynda ka Chai Zhao ka la poi ïing, ka la leit rung sha la ka kamra. Hynrei tang khyndiat por ka la wan hiar da ka jingkyndeh bad kylli na ka Miss Zhao lada ka la ïohi ne em ïa ka kubri. Hynrei ka Miss Zhao ka la ong, ni ngam ithuh phi ïa kata. Da ka jingkhuslai ka Chai Zhao ka la phone ïa u Li bad ka la kylli, hato nga la kum klet ne em ïa ka kubri ha miej jong phi? Hynrei u Li u la ong ba um ju ïohi ei ei kum kata. Te ka Chai Zhao ka la nang khuslai shuh shuh bad hadien shiphang u Li ruh u la wan poi ha ïing jong ka. Te ki la ïa wad kylleng kylleng, hynrei kim shym ïohi ïa ka kubri. Kawse ki la ïohi pynban da kawei ka nai tynjit hajan jong ka dustbin. Haba ïohi kane, u Li u la tieng, u la kdup ïa ka Chai Zhao. Kumta ka la nang pyntieng shuh shuh ïa u. Ka Chai Zhao da ka jingïapler ïa u Li, namar ba u tieng wat tang ïa i nai tynjit ruh. Ka la phah leit noh ïa u sha ïing namar ba la miet, hynrei u la ong ba ngin ïai wad beit ïa ka kubri haduh ban da lap. Phewse ka Chai Zhao ka la phah noh ïa u namar lashai ka sngi un sa bun kam bha hapoh office. Ha ka sngi kaba bud katba ka Chai Zhao ka dang mut ban leit wad ïa ka kubri, u Allen u la phone ïa ka bad u la phah wan ïa ka lada ka dang kwah ban ïohi ïa ka kubri. U Li pat ynda u la poi ha office u la ïathuh ïa u Fang ba mynnin baroh shi miet u don bad ka Chai Zhao ban ïarap ïa ka ban wad ïa ka kubri. Hynrei u Fang u la shu sngap khlem kren shi kyntien ruh. Hynrei tang mar syn mih na ka lift, u Fang u la phone ïa ka Chai Zhao kaba la ïathuh ba ka don ha ka research department bad kumta ka la cut noh ïa ka phone. Ka Chai Zhao katba ka dang wad ïa u Allen, kyndit u la wan mih nadien bad u la kylli ïa ka, ïathuh hok ïa nga, phi dei kaei? Hynrei ka Chai Zhao ka la leh mynleh kum bym sngewthuh bad ka la ong, phi kren aïu ngam tip. Hynrei u Allen u la byrngem ba lada phim ïathuh ïa nga, ngan pynkordit ïa ka kubri da kaba pyndait da ka light da kaba shu khem da u remote. Ka Chai Zhao ka la dap da ka jingsheptieng ban ïohi ba u Allen u don jingthmu ban pynsaw ïa ka kubri. Kumta ka la pyrshang ban leh jadu, hynrei namar ba ka don ha ka kamra kaba la dap da ka magnetic field, ka jadu jong ka kam shym la treikam. Kumta ka la pyrshang ban knieh ïa u remote na ka kti jong u Allen. Phewse u la khyrngiat eh ïa ka bad ka la ur bad la mih ka snam da ka rong blue na ka kti jong ka. Haba ïohi kane, u Allen u la kyndit bad u la mut ban shim ïa ka Chai Zhao, hynrei la wan poi u Fang bad u la kura ïa u bad u la beh kam syndon ïa u. U Fang um shym la ïohi ïa ka snam kaba mih na ka kti jong ka Chai Zhao, hynrei u la shu kdup beit ïa ka. Kumta ka Chai Zhao ka la dap da ka jingtbit bad ka jingmong na ka kti jong ka ruh ka la shu jem hi noh. Katba u Fang u dang leit buh ïa ka Chai Zhao sha ïing jong ka, u la ong ïa ka ba lada ka donkam ei ei ka dei ban ïathuh nyngkong eh shuwa ïa u. Haba ïohsngew ïa kane, ka Chai Zhao ka la phuh samkhie. Ynda la poi ha ïing jong ka, u Fang u la ap beit habar tad haduh ba kan da poi shaduh ka kamra jong ka. Ka Chai Zhao ka la kylli na ka kubri, jia aïu? Kumta ka kubri ka la ïathuh ba u Allen u la wan rung hapoh ka kamra bad u la ïoh kem ïa ka bad u la rah ruh sha research department ban leh katto katne ki experiment. U Alan ha ka por ba u dang rah ïa ki tiar na office u la ïakynduh ïa ka Zu kaba la byrngem ïa u ba um dei ban focus ïa u Fang, hynrei u dei ban focus ha ka Chai Zhao. U Alan u la phai ktien bad u la mih noh napoh kali. Ha ka sngi kaba bud pat u Li u la khot bam ja sngi lang ïa ka Chai Zhao. Hynrei kam shem la treh namar ba ka donkam ban ïakynduh ïa u Fang ban ai khublei ïa u namar ba u la ïarap mynnin ïa ka. U Fang uba dap da ka jingkhuslai jingmut u la ïakren bad ka Chai Zhao kaba la ïathuh ïa u ba bun ki nongtrei ki kwah ba un resign. Hynrei ka Chai Zhao ka la ai mynsiem ïa u ba u dei ban pynhun lut ïa baroh khnang ba kin ïohi ba u dang long uba bit ban long kum u president. U Fang haba ïohsngew ïa kane u la phuh samkhie bad u la ong, ngam tip phin ïarap ïa nga kumno. Ka Zu pat kaba la leit ïakynduh ïa u kpa jong u Fang bad ka la ong ba kam don jingsngew ei ei ïa ka jingpang jong u Fang namar ba ka kwah shisha ban pynlut ïa ka jingim jong ka bad u. Bad ka long kaba kloi ruh ban pynïasnoh lang noh ïa ka company jong ka bad ki. Kumta ka la kyrpad ïa u kpa jong u Fang ba un pynsngewthuh ïa u Fang. U Fang u la ong ïa ka Chai Zhao ba kin sdang biang noh ïa ka project pynmih perfume kaba la khang noh mynshuwa da u Li. Bad kumta hi u la phone syndon ïa u Li ban ïathuh ba ka Chai Zhao ka don bad u bad u la ong ruh ba kan ym lah ban wan trei kumba katto katne sngi namar ba u donkam ïa ka. Bad hadien kata u la buh noh ïa ka phone. Te ka Chai Zhao ka la ong ïa u Fang, balei phi thok ïa u Li? Tang ba biang hi un ym pynthut ïa nga namar ba u tip ba nga don bad phi. Ha kata ka por hi la wan poi ka phone jong u kpa jong u Fang uba la phah wan ïa u sha ïing. Te u kpa jong u la ong kumba ka Zu ka la phah kren ïa u, phi dei ban ïathoh noh beit bad ka Zu. Kumba ka Zu hi ka kwah ban don lang bad phi, kumta ngim dei ban pynslem shuh. Hynrei u Fang u la phai ktien bad u la ong ba nga ïeit tang ïa ka Chai Zhao bad ba nga kwah ruh ban don ryngkat bad ka shi junom. Haba ïohsngew ïa kane u kpa jong u la bitar bad u la ong, lada jia kumta me hap ban jied kawei na kine, ka ïing la jong ne ka Chai Zhao. U Li pat ynda u la poi ha ïing u la lap ïa ka kmie jong u kaba dang sngaptuh ïa ka jingkren jong u Fang bad u kpa jong u. Kumta ka la tan noh ïa u bad ka la ïathuh ïa u ïa kaei kaba la jia. U Li haba ïohsngew ïa kane um shym la sngewtynnat namar ba um kwah ba u kpa jong u un shu pynbor ïa u Fang. Hynrei ka kmie jong u pat ka la maham ïa u ba um dei ban kren ei ei shaphang kane bad u kpa jong u. Te u Fang da ka jingsngewsih u la poi ha ïing bad u la phah leit noh ïa ka Chai Zhao kaba dang trei ïa la ka kam. Hynrei kam shym la treh namar ba ka kwah ban pyndep ïa la ka kam. Phewse u Fang u la pynbor ïa ka bad kumta ka la leit noh. Bad ha kata ka por ngi lah ban ïohi ruh ba u Fang u la phone ïa u kpa jong u bad u la ai ka jubab bad u la ong ba u jied ïa ka ïing ka sem. Ynda ka Chai Zhao ka la poi ïing, u Li u la wan poi bad u la ong ïa ka, ïa ngin ïa phet duh noh lashai ka sngi sha jngai. Ka Chai Zhao ka la kylli, balei, na kaei ka daw? U Li u la ïathuh bad u la ong ba lada ngi leh kumta baroh ki problems jong u hynmen jong u kin sa jah lut bad u Fang un sa long beit president jong ka company. Ka Chai Zhao pat ka la phai ktien, phet tang ma phi kein. Hynrei u Li u la ïathuh ba u ïeit shisha ïa ka bad u la kyrpad ba kan ïehnoh ïa u Fang. Bad balei hi phi ïeit ïa u ruh? Ka Chai Zhao ka la jubab da kaba ong, u Fang u long u shynrang uba skhem bad u bym ju kwah ban pyni ïa ka jingsngew sha kiwei wat lada u khuslai ruh. Namar kata ngan ïai don ryngkat lang bad u bad ngan ïarap ïa u katba u donkam na nga. Lada u don bad nga, nga lah ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei baroh. U Fang ruh u la ïathuh ïa u Jin ba u lah ban ïaishah ïa kino kino ki jingeh lada ka Chai Zhao ka don lang ha syndah jong u. Bad u dap ruh da ka jingkmen haba u don bad ka. Ka Chai Zhao ynda ka la dep kren ka la leit noh nangta bad u Li u la dap da ka jingsngewsih. Ka Chai Zhao ha ka sngi kaba bud ka la leit leh survey ha kaba ïadei bad ka project perfume. Katba u Alan pat u dang peit syntiat ïa ka. Te u Fang u la wan shong hajan jong ka Chai Zhao bad u la ong ba u lah ban pynbeit ïa ki kynrum kynram baroh bad ba phim dei ban khuslai shuh. U la ong ruh ba un ïai don ryngkat lang beit wat lada shah ïa u ba un hap ban resign noh ruh. Ynda la poi ha ïing jong u Fang, katba ki dang peit ïa ki survey, ki la lap ba bun ki btah perfume dei na ka daw ba ki kwah ba u samla ne ka samla jong ki kin ïeit bha ïa ki. Kumta u Fang u la ong ba ngi dei ban shna noh da ka perfume kaba tang hapoh 3 minit ki briew kin shoh jingïeit bad kin ym sngewthuh shuh ïa kaei kaei ruh. Tang ba kane ka dei ka kam kaba jynjar bha. Kumta ka Chai Zhao ka la phai ktien da kaba ong ba kane ka dei ka kam kaba suk bha ïa nga. U Fang haba ïohsngew ïa kane u la dap da ka jingkmen. Kumta ki la ïa pynleit jingmut ha la ka kam ka kam. Ka Chaiza ka la ïohthiah hangta haba treikam. Hynrei u Fang um shym la thiah haduh da shai. Te u la kyrsiew ïa ka da ka jingïeit bad u la phah leit noh ïa ka sha ïing. Hynrei ka Chaiza ka la pyni ïa u Fang ïa ka list jong ki perfume kiba donkam ban test shuwa. Bad u la ong ïa ka ba mynta ka sngi kan sa don ka board meeting. Kumta phi dei ban wan lang sha ka meeting bad ai jingkren ruh khnang ba ngin ïoh ïa ka permission ban test ïa kine ki perfume. Ynda ka la mih na ïing u Fang, u Alan u la ap lypa ïa ka bad u la kylli biang, phi dei kaei? Hynrei ka Chaiza ka la jubab da kaba ong, balei phi donkam ban tip ïa kata? U Alan u la ïohi ruh ba meh lait aïu re aïu ha ka kti jong ka Chaiza. Bad u la ong ba phi dei ka ksuid imat. Ka Chaiza ka la ong ba lada phi tur ngan sa pynmynsaw ïa phi. Hynrei u Alan u la rkhie bad u la tap ha ka shyntur jong ka bad u la rah ïa ka nangta. Katba u Fang u dang bud ban leit noh sha jingtrei, ka Zu ka la ap lypa ïa u habar bad ka ïathuh ïa u shaphang ka jingïakren jong ka bad u kpa jong u. Hynrei u Fang u la ïathuh ba lada jia katba jia ruh un ïeit beit tang ïa ka Chaiza. Namar kata phi ruh phi dei ban wad noh da uwei pat u briew uba biang na ka bynta jong phi. Haba ïohsngew ïa kane ka Zu ka la jaw ummat bad shuwa ba un leit u Fang u la ong ïa ka ba kan take care bha ïa lade. Ynda u la poi ha office u Fang u la kylli na u Jin shaei ka Chaiza. U Jin u la jubab bad u la ïathuh ba kam pat poi office satia naduh mynne. Kumta u Fang u la phone ïa ka. Hynrei ynda u la phone ruh um shym la ïoh bad u Fang u la sdang ban khuslai namar ba ka meeting ka la jan sdang. Ka Chaiza pat ka la shah teh shah khum ha u Alan uba mut ban ot bad ban shim snam na ka met jong ka. Te ka la ong ïa u ba lada me mut ban leh ei ei, leh kloi namar ba nga la jan ïap. Bad ba me dei ban pynsyaid ïa nga, lym kumta men ym lah ban ktah ïa nga. Te u Alan u la leit shim blanket bad hamar kumta hi ka Chaiza ka la sdang ban thang ïa u tyllai da ka jadu jong ka. Bad ynda u Alan u la wan ka la leh ban leh ïapler. U Fang pat ha kawei ka liang u la khuslai namar baroh ki board members ki la don lut ha ka kamra. U Li ruh u la dap da ka jingkhuslai haba u tip shaphang ka jingjia jong ka Chaiza. Kumta u Fang u la phah trap ïa ka phone jong ka. U Alan pat ban pynkyndit ïa ka Chaiza u la mut ban inject ïa ka. Wat la kam shym la treh satia ban shah inject. Kumta ka la pyndonkam da ka jadu jong ka ban ïaleh pyrshah ïa u Alan. Da ka bor kaba tlot ka la mut ban phet nangta, hynrei kam shym la lah. Te u Alan u la shim ïa u nar bad u la tied ïa ka Chaiza haduh ba kan da ïapler. Da kaba track ïa ka phone jong ka Chaiza, u Fang u la ïoh jingtip ba ka don ha kawei ka factory kaba ym shym la pyndonkam shuh. Bad u ngeit ba ka la shah kidnap bad kumta u la postpone noh ïa ka meeting namar ba ka Chaiza ka kham kordor ïa u. Bad u la mih nangta ban leit wad ïa ka. U Li ruh u la bud lang ïa u Fang. Ka Chaiza ka la nang tlot nang tlot wat haduh ba kan da ïohi ïa ka dur u Fang ha u Alan uba mut ban sei ïa ka snam jong ka. Hynrei ha kata ka por u la ïohsngew ba don ka kali ba wan. U Fang bad u Li ynda ki la rung hapoh ki la ïohi ïa ka Chaiza. Kumta ki la ïaleh pyrshah ïa u Alan. U Fang haba ïohi ba ka Chaiza ka la pjah palat u la pynphong ïa ka da ka coat jong u. U Li pat ha kawei ka liang u dang ïakhun bad u Alan. Bad kumta u Alan u la mut ban dung ïa u da ka tari. Ha kaba u Fang u la ïoh ban knieh noh ïa ka da la ka kti jong u. Kumta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka bynta, ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka bynta. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.